Kekong arena nyota kawai ni kilong kme bapau khmat bah ka than shela bajukhot it daga ye kalashimya karai bani airang hak election MDC Shakasi Hills Autonomous District Council na shela MDC constituency. Ka election MDC Shaki Artli ki Autonomous District Council kata ka KHADC but JHADC kan long hak arpuwai tarik urempang araja arpusan. Kani ka long me ka deiru ka blai ai rang ha ka election MLA araja arpulai na shela da ka tiket BJP hinrai ka khlamla ban poi sha ka thong da ka bayok khurpat araja riuspa nyopo vote. Kani ka jing pantep ka kong arena ha ka lai powai tarik unok pra araja arpusau ban yakon yak election MDC ban wan ka long hadien ka jia merging mod bat kinong kersan jongka ki blaken tu ya ka ban mi shakmat ha ki khendiat tayo baladam. Dak bapentep bakan yakon ya kani ka election kum ka kertong klamseng ka kong arena ka bo ka thong balada ka shajet kum ka MDC na kani ka constituency bat kum kan long me kan yakran ban omdon ka jingsha thambor ki jaka puta ha ki bamdei ki trai ri trai muluk. Kalau ong bakumba ka KHADC ka yeng banyada ya ka khendo ka siap ka riti ka dustur bat ka culture ka bu hakmat banyale ban pen khlan yakir kom trekam ka council ha ka banyada kerpang yaki hok jongki khasi ka message dong ai shaki pai ba nong song snong dong ka shela ka ye ka baki jukhat it hoi ngala mi manakani ka election ka ba ka MLA ndrei menta ka e ka jing mi jonga ngai ba ngai don kam ha bangan mi Kaya jing idon kam kata kamut kaba kasyala kadai kasnong katau kathan jonga bat jonghi ki pai ba nong song snong jong kasyala kaba ngila jukmi lenti da ki pau snem bakan wara ke jing kala ba ke jing thamai telese kadai kani ga snem ka banwan man tahu araja rapusan uban ai shisha ya kata ke jing kala ya ki nong shela ba kin jit no ya kaba thamai kaba suthu ya ka jing jong ka than kaba long ka trashnong jong ka thika than hi barok away bat ka dong hi barok away kaba judon hasnong ha thaw ban ye i ya kita ki jing jong ki pat ba bat ka ka jing mi jong ha kani ka MDC election kadai ka mat ba kongsan kata ka mut kaba kum ka long kemi na ka than shala kan mi banya lepsha banya da ya ka khndo ka siap nati kinong way bat ka ba ar pa de ban wan ra ya kita ka jingkela bat ha ka ba ya day bat kita ki hat ki yo ki border ban play ban ailad ya ured uria bani emja da ka ba ya da ka lenti ka ba ya ong ka kama ya ka hok bat ka ba lai pa de na man ta ki khun samla jongi nga ngai ba ha ka jingyan lenti jo nga ngai ba ha oi ka than jongi ka long ka ba duk ka ba bun hingi ki bre ki bam nang bam start ten re ha ka ni ka kenti ka bam ta ngai iba imat lada ka sarkar India kala pendon kam kala aibor ya kata ka tin khasi jungi ka ba ong ka knet ba phra ka bangi ngin pendon kam no bat ha ka puli ka puthi rung ale si nang ni shakmat kan kentiu ba na ma ngai ka don kam ha bangin wan ra no ya ka tin khasi jungi ha ka knet ba phra bangin pelong no le si nang ni is nei blade kana dia ka ye ka ba phikhat ie le si kan wan ra ya kata ka thong jong ka jingjob ba kum bangi thmu kan ulong bat ngan wan ra ya ka shela na ka ba bhas ki ba bhatam kata hi ka de ka jing kwa jong nga bat kumju ro ka jing kerku kerdo jong ki pai ba nong song snong bat ki nong krisyan jong nga ki ba ai man sim nga bangan ngamdei bangan song klanti ngade ban mi ngade ban tre ha bangat mu ban sakri hok ya ki pai ba jong shela nga kum ka long kemi ka ba mi na ka kur ka jat nyota ladang nga mi na ka kur ka jat nyota ban penkala no ya ki khon ki ti jonga ngaso kan wan song ka pap ka sang ha ka riti ka dustur ha ka jing penne kita ki long shua man shua tenga ngasno baya kani ngade ban yakon persya ban penne be ya ka ka ba ki long shua ki man shua ki la penne ya ka riti ka dustur kuman kulo habangi le ya kanu kade ban sedang na ye kata kade na sedang na ye kamut bangin sedang shua ban ya trei bad ki hima ki sima ki ilaka kirang ba snong ki sadar snong kani kade kamat bakongsan bah bangan wanra hamia jong ka district council baya ka an snong ngide ban simkhia bat pen klan no knang baka snong kan yat bed bat kinong song snong kin yo ya ka hok ka benta ka baki kidai bat ka ba kham kerpang kum ngaro banga song sathi ngai i ba ka jaka ka puta jongi kan salong no ka jaka kinong we tengas no bangan simkhia bahaya kane ba ladangi trei bha baro bani tli ka we baro ki MDC hakan ka kenti menta ki bajob bangin wan penkelan kong shwaya kata kamut ka constitution ka baklan ka badai ka an snong an thaw
ka bangi idon kam hakani ka MDC ba mentah nga mensyah ka por MLA nga don ba ka BJP te ba ka BJP ro umdai ba nga keno ni nga kentho ka parti keno ka parti ka bahas sudah baro ki parti ki badan hapo ka state jongi lani ki badan hapo ka national ne ki bahas sudah ka syong hau lani uka ban pentrei ya ka kam ba ya kamat ba kongsan hakabaya dei pada bat kani ka pementa imat na kaliang ki hayeng hasemru bat na ki khun ki ti jonga bat na ki lok ki jor ki kitbok yanga bangan yang kum kata ka kertong simet ka badon ka nongrim ka baklan katahi ka dei ka jingthmu jongaru ki don hi baple kan rat kum ki paralok prajor ki pakana kawai ka parti ki terwahi ki ong ye wanno ban ni nyinya ya no ban ni re na kaliang jonga pade kalang ka pisa ka mensim namar belai ngayo i ba ka jinglej parti lani ka jingdon bagi parti ngai i ngam kwa ba shin sisem nginya ko mau ngam kwa ban ye kan tho iwe na ta kadaw nga sutanat ban ya yang lai jong i nongrim halai jong i kenti kenang ba ngan pen i ya ka jingya teli ya ka jingi i ba ya ka jing burom ba ya burom markelia na mentaki kon samla te ka ba kham kerpang na mar naru gila di kila samla ki kon ikon jonga kila ya samla tengai i ba kum ka kemi kala don kam ba ya ki kon la jong ban ai kata ka jingada ka baklan bah kenang ba ki kon jonga nani jong pi baro ki pajba nong snong jong ka state Meghalaya bakin donno ya kata ka jingtip ya ka riti ka dustur ka akor ka burom namar menta bakin khat mei ki khat mom tengah snow ba ngimdei syo ya ki kon la jong ban penkala ha tin nong wei lani ya ka akor ka burom ngidei shisha ban wanra no ya kata ka jing hikai ban ngin syem ya kata ya ki ladangala don ha ka thong jong MDC nga kwa hi ba ki kun samla jonga ngan sna haki snong haki dong haki than ban wani kendo eki bangin sna no ya kata ka society jongki ban wanra ban kentio eki haki imlang ka salang lani hakan no kaliang ban tip ya ka akor ka burom khasi ban tip ya ka kur ka kha ban tip ya ka jinglong babha ha kani ka state jongi ba khnang ba ki pri wan na baru kin pediang burom yangi wat ladang ngi le baru ngin yo ya ka burom pamar kaliang mendaga sini ke de life waiterik kade ke sini ke bangi ngin tep no ya undi usnem ubarim let's see how ni usnem barim bun ki jingja ki bas nosi ki ba ki brief ki ma di ke jingyam ki ma di ke jing ya ke jing kemen la ni ki ma ya ke no ka phang ka ba ka wan ha ke jing em ki ngin tep no bat hau ara jara pusan ni wan ra ya ka ba thamai na ka ba bhas ki ba bahatam ban ngin kedia ngin yeng bat ngin kedia rat ba ya udrox bawan ha ka pa state jongi uni udei uwe bawan ra ya ka jing penma bat ya ka jing pendunong ka bakraw haman la ka longyeng jong uno basa apa ka state jongi ngai ba kani ngi idon kam ha bangin pelep bangin ya treshitom rengkat ki seng halang ni ya treshitom rengkat bat ki long kemi ngi ya treshitom rengkat bat ki dong ki than bangin kedia bat ngin pendu jaj eu neu jaj jing thau bawan ka state jongi bat na benta ki nong song snong jong ka shela baro ko we nga ai ka kitbok kirwiang nga ai ka jingduai ka bakerpang epi badai jing snowret nga kerpat epi ba ini ide isien iba ngapan ka jing kersian barat ba na pi inong snong hadu iwei pa iwei na do I hybrid na do ki long kemi ki long pa ki kun samla kersian ye ka ye sisien ailat ye ka ye sisien bakan mi ye ka nong rim ka baklan ban kan trei namenta jong pi namar ngayeng ban syakri hok ye ki ba bat ngandon kata ka jingya burom mamar kaliang nga idon kam baha ha kani ka than bat ka dong ka jongi Habatin pej baha ki kishap plus F ka plus F hakabam bangi bam duna ki eki batte ye kamet namar kata habathiru atau khaw kamlo ka umpnyang ka dot pej ya ka sharp plus F ha ka jingsom yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pindon kam daki mar ba modon ka sharp plus F menta kasni lawan ra shapi lingba ko office jong commissionerate of food safety Meghalaya